Khublei shibun ïa phi ki subscriber baroh kiba ju peit ïa kane ka channel Pynskhem Official Channel. Mynta ngan rah sha phi ïa ka khubor mynsawjur u pulit Sub Inspector hadien ka jingsiat u runar. Ka tyllong khubor ba la mih mynnin ka sngi U Blei la ong ba uwei u runar uba la mih kyndit kyndit bad siat ïa uwei u pulit officer jong ka Jammu and Kashmir da ka suloi rit ha nongbah barim ka Srinagar ha Khanyar Police Station. Hadien katei ka jingsiat utei u pulit officer u la mynsawjur bad la pynrah noh ïa u marmar sha SMHS Hospital bad hadien kane la pynkynriah pat sha SKIMS Hospital na ka bynta ban leh ïa ka treatment kaba kham bha. Utei u pulit officer u dei na ka Kupwara District ha North Kashmir bad ïoh posting ha Khanyar Police Station. Halor katei ka jingjia ki pulit bad ki security force ki la pynlong ïa ka jingthwet kaba jur ha katei ka jaka ban ïoh ïa utei u runar. Lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga khnang ba ngan pynbha. Ngin sa ïashem pat ha kawei ka video.